Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Kaseng People Democratic Party kelayo jengjab haki arteri ki constituency kabakentup hamau kenrau constituency balami khmat do ba banti dorling do menteri katnat kamrep kamriang. Uba bantai dorling do uyale persya uba Martel and Mukim HSPDP ubade UMDC ki balaya khunlang ki kentup uba Kansing Lingshing NPP uba Remington ping rom naga UDP. Hasora uba Kevin M. William ngam ke PDF ula job ya ka UDP balayale do uba Tita Starwell Khan Chief Executive Member ka KHADC. Khmat pat ka jingi jumpai ba ibang ro khamtam pakhambon hi proportion hate kidei kinongrap kai ka jikil pi kai go di bonle yaki pi ka wai kalong na benta ki nongrap mo pi lai persang banile akat bala banirap yaki ki bubun ki benta ki training gini kitai re ki jingwan ra nga ya ka center of excellence apo snong jongsha nakabenta ki nongrap bro wi konstituensi ba jong state di kande ki jingker khu yaki namar kinyo shibun ki jingi kai kinyo shibun ki jingnang ki jingtep bat aku juga poru kin khamsuk mut ke baidei bat ka yau ka hat namar ki yau ki hat ngabo bat kumjuru atai ka center of excellence kande ki jingker khu namata ki nongrap ki jongi kani kadi ka jing sedang bat ngangit skam bamenta sansnam ngina bantrai shibun ki na benta ki nongrap na benta ki samla na benta ki longkeme ki longkba bat kumju na benta ki nong snong ya konstitusi bro koi ki badan ka jing kerman ki badan ka jing shania ha ka jing alam jonga bat ka jing trai lang bat ki pai ba katai ka dei ka bangangi dan sini aku lupa aku di jingki kalau jeng pai ba naga aku bro aku di ka doi sbo apa pi ba ka dawai sbo ki pai ba ki layo naman nakaliang ka jonga pila ing ada benle ka kam kata andai ngakam kran ngaklam sarong hande ki i ka kam kitep menu bolong minister jong ka agriculture ki i gini ki kai baro bat ngadale na du ka donot namar nadu mga simti mga minister na sedang bani kran ni ka benta ka ba ka sarkar kongres kala de khangno kala de banno nadu arjar khatsau hande nga sedang mga bani kran biang bat kiseng nongrap bofer bagi nongrap apa konsumsi bagin sayo biang hau arjar arfu arban wanra biang ini ka device bo dai na takadaw ni supi bagi pajba kitsa ay ka jing shania kitip magi pi aga kam election kadon bai ka jing kam kadon bai ka jing persyang handrai pajba bagi tip kam sai dai na takadaw ka ni ka jing ka jubab jong pajba nakabenta ka jing trai kam ka jonga bat ka jing dai ka jonga simet ka jing dai ka jonga bat ki babun ki balang ha ka constituency ha bagi kendu ya ki jing don kam ni kendu ki jing don kam bagi don kam ya MLA ngomong ko bro lap itu kai ka ba kami tu pi go dang sa hari ni san kan sawan ta ka jing persang jonga hakani ka sansdam kat bala ngala ai ban met ban mensim ban ai ka jing syakri ke babahatam mi ki pajba nong snong jong ka mau ko konsumsi bro ko wai debat ki kam ki bangala trai ngatrai gini ki kam ki bapen shisha bat bayo ka jing shania ni pajba sayo ini ka jing job badan buram bat ngai kublai pajba jong ka constituency nomor ba ka dei ka jing shania ka jong ki bat ka jing i ka jong ki bang sayo ban khaj uso jong jing job bat kini sansnam ki banang wan ki kam ki barang sa ki barang bun ang fi ki bedai nakabenta ka roy ka san hapo ka constituency kita ki kam ki bangan haban pendap bangan banle bat ka juga por ki ka ba nalayat banwara ka policy tri kam ka basay bat ka bakhot mat continue ya kani bangan yat baik namang ipai ba stonat ya ni kom tri kam